kwah kane ka por ban sdang ïa ka jingkren jong nga kane ka por ban ong ïa phi ba ïa ngi ki briew baroh la teh da ka por, da ki snem bad da ki aïom. Phim lah phin ong ba ka por, ka snem, kan ym lah satia ban ktah ïa ka jingim jong ngi. Baroh na pdeng jong ngi, ngi long khunlung, hadien kata ngi samla, hadien kata ngi rangbah, bad ngi poi sha ka jinglong tymmen. Phim lah ban leh ei ruh em, phi hap ban ïaid lyngba kine ki stages, lyngba kine kiei kiei kiba ngi ïashem ha ka jingim jong ngi. Na kata ka daw, ngi long kiba kynja mynsiem, katno katno ruh ngin tymmen hi. Lada phi sngew khlaiñ katno katno ruh, ka por kan ktah hi ïa ka jingim jong ngi. Kumta nga kwah ban ong ïa phi, nga ngeit U Blei ha ka jingstad jong u, u la phiah ïa ki aïom, ïa ki por bad ïa ki snem. Bad mynta ka sngi ngi ïoh une u snem ba thymmai. To ngin ong lang amen. Amen. To ngin ïa sngewnguh ïa U Blei na bynta une u snem uba thymmai. Une u 2025 u snem uba U Trai u ai ïa ngi, bad mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba nyngkong kaba ngi ngin don ha kane ka jaka. To nga kwah ngan pyni ïa phi na ka Baibl, ka Baibl ka ong kumne, da phi pule na u Lukas ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar, ka ong ïa kine ki kyntien. Te ha kaba 15 snem ka jingsynshar u Tiberius Kaisar, mynba u Pontius Pilat u long u lyngskor jong ka Judia, bad u Herod u long u tetrak ka Galilea, bad u Philip u para jong u u long u tetrak ka Iturea, bad ki thaiñ jong ka ri Trachonitis. Ka biang ka jingkynnoh jong nga kane ka por. Bad u Lusania u long u tetrak ka Abilene. Bad u Annas bad u Kaiaphas ki long ki rangbah lyngdoh. Ka la wan ka ktien U Blei ha u Ïoannis, u khun u Sekharaia, ha ka ri khlaw. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi kane ka por. Ka da kren thik ïa ka snem. Ka kren thik ïa ki por. Ka da jied ïa ki nongsynshar bad kumta ter ter. Ba ha kata ka snem, ha kata ka por, ba synshar uta, ba long rangbah lyngdoh uta bad uta. Ha kata ka por ka wan ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, kwah phin sngap ha ïa ka ktien ka jong U Blei kane ka por. Nga ngeit kane ka snem 2025, kane ka snem kaba U Trai un leh ei ïa ngi. Haleluia. Namar ki sngi, ki ïa, ki por ki dei kiba donkam ïa ka jingim jong ngi. Nga kynmaw ha kawei ka por slem bha, lehse u 96 lada ngam bakla. Nga kwah bha hapoh dohnud jong nga ba ngan leit ban duwai. Bad ha katu ka jaka nga leit ban duwai ha kawei ka jaka duwai kaba kham pajih nangne na South Shillong. Nga da sngew kwah haduh katta katta ba ngan leit ngan duwai. Sngewthuh ba U Blei un ong ei ei, un leh ei ei ïa nga ha kata ka por. Kumta kata ka sngi nga la leit ban duwai sha kata ka jaka. Shim da ka kali, tu ki por ngim pat don kali la jong, ngim pat don bike, ngim pat don scooter la ka jong. Shim da ka kali, leit khnang sha kata ka jaka, ban duwai ha kata ka jaka. Ynda nga leit ha kata ka jaka, ban duwai ha kata ka jaka, kawei kaba nga jaw mynsiem haduh katta katta. Ka dei ba ngi i kata ka jaka duwai baroh kawei ka dap kata ka jaka duwai. Namar ka dei ka program kaba kyrpang jong kawei ka kynhun. Ka dei ki kynja conference jong ki ïa kata ka jaka. Ka theme jong kata ka conference ka dei na ka Salm ka lynnong kaba 90 ka dkhot kaba 12 kaba ong kumne. To hikai ïa ngi ban ñiew ïa ki sngi jong ngi kumta ban pynïoh ha ngi ïa ka dohnud kaba stad. Nga leit hangto nga peit shane shatai ym don jaka satia. Hynrei namar ki don ka conference bad ki leh bha ïa kata ka conference. Ki thoh ïa ka theme jong ki da ki dak rong ksiar. Hikai ïa ngi ban ñiew ïa ki sngi jong ngi. Kumta ban pynïoh ha ngi ïa ka dohnud kaba stad. Nga mih na kato ka jaka da ka jingsngew jew. Hynrei nga mih na kato ka jaka, kato ka ktien ka sah sah ha ka dohnud jong nga. Na nga poi ha ïing, na nga duwai, nga na pyrkhat balei ka leit long kumto ïa nga. Balei U Blei u phah khnang kumto shaduh kato ka jaka. Nga sngewthuh U Blei u phah khnang, khnang ba ngin nang ngin ñiew ïa ki sngi jong ngi. Haleluya. Ki briew kiba nang ban ñiew ïa ki sngi, ïa ki aïom bad ki por, la kheiñ ki briew kiba stad. Amen. Naduh u nongrep, naduh uba trei ïa kano kano ka jingtrei, naduh u khynnah pule, haduh kiba trei ka business jong ki. Lada phi nang ba phin ñiew ïa ki aïom, phi nang phin kheiñ ïa ki por, phi don ka dohnud kaba stad. Phin ïoh nong ha ka jingim jong phi lada phi nang ban ñiew ban kheiñ ïa ki aïom bad ki por. Na kata ka daw ka Baibl ka ong, hikai ïa ngi ba ngin ñiew ïa ki sngi jong ngi, kumta ban pynïoh ha ngi ïa ka dohnud kaba stad. Nga ngeit une u 2025 dei ka por kaba biang eh ïa ngi. Haleluya. Ngan kren ïa ka khubor ha kane ka por shaphang une u snem 2025. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phin ngeit phin ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Haleluya. Nga ngeit U Blei un leh ei ei ïa phi lada phi ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïa kane ka khubor kaba ngan kren, ka New Year, ka khubor New Year 2025. Mynta nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi lada phi ngeit ïa ka ktien jong U Blei. Te nga kwah ngan pyni ïa phi na ka ktien jong U Blei khyndiat shuwa ngan ïaid shakhmat. Nga don katto katne tylli ki mat ban ai ïa phi. Hynrei nga kwah ban ong shuwa kumne na ka ktien ka jong U Blei. Namar ïoh ka lehnoh ei kane ka jingkren jong nga ne ïoh kam seisoh satia kane ka jingkren jong nga lada ngim peit bha na ka ktien jong U Blei. Nga kwah ngan pule kane ka por na ki Hebru, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 2 bad kaba 3, ka ong ïa kine ki kyntien. Namar shisha ha ngi ruh la ïalap ïa ka gospel, kumba ha kita ruh. Hynrei kata ka ktien kaba ki ïohsngew kam shym la pynmyntoi ïa ki. Namar ym shym la khñiot lang ïa kata ka ktien bad ka jingngeit ha kita kiba ïohsngew. Namar ngi kiba la ngeit ngi ïoh ban leit bsut sha kata ka jingjahthait, kumba u la ong. Kumba nga la smai ha ka jingbitar jong nga, kin ym ïoh leit bsut shuh sha kata ka jingjahthait ka jong nga. Kane ka dei ka jingjia ïa ki khun Israel. Ki khun Israel ki khlem ngeit satia ïa ka ktien ka jong U Trai. Ki ïohsngew, ki ïohi, ki ïaid lyngba kito ki kambah kiba bun. Ki experience ne ki mad ïa kijuh ki jingmad. Ki por ki snem ki ïaid ïa ki. U Blei u la kren ba un sa ai ïa ki ïa ka ri kaba thymmai, ka ri kaba shlei da ka dud bad ka ngap. Hynrei ki khlem ngeit satia. Ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien, ki khlem ïoh bsut sha kata ka jingjahthait. Baibl ka ong namar ki ïohsngew ïa kata ka ktien, hynrei kam shym pynmyntoi ïa ki. Namar ym shym la khñiot lang ïa kata ka ktien bad ka jingngeit. Lada nga kren ïa ka khubor New Year ïa phi kane ka por, lada ngim ïa ngeit, kan ym pynmyntoi ïa ei ruh. Kine ki khun Israel ki ïa kyllon ïap baroh ha ka ri khlaw. Namar ki khlem ngeit ïa kaei kaba U Trai u kren. Nga ruh ngan kren ïa kane ka khubor New Year ha phi kane ka por. Nga kwah U Trai un buh ïa ka jingngeit ha ka dohnud jong phi. Mynsiem U Blei un khñiot lang ïa ka jingngeit bad kane ka khubor kaba ngan kren. Ngin ïoh une u snem thymmai uba suk bad uba kmen. Haleluya. U Blei u ong kumne, lada phin pule ki khun Israel na ka kitab u Isaïah, u ong ïa ki kine ki kyntien. Kane ruh ka dei ka kyntien kaba sngewtynnat, na kata ka daw nga kwah ngan pule hapdeng jong phi. Isaïah u dei uwei na ki prophet ne ki nongïathuhlypa kiba don por bha ha ka Testament kaba rim. Lada phin pule na ka kitab Isaïah ka lynnong kaba nyngkong, Baibl ka ong ïa kine ki kyntien, to ngan pule kine ka por. Na ka lynnong kaba nyngkong, lada phin pule na ka dkhot kaba 18 bad kaba 19, u Isaïah u ong kumne. Ale te ngin ïa sait ne ïa lem, ong U Trai. La ki pop jong phi ki long kiba saw haiñ haiñ, kin lieh phar kat ka ïor. La ki saw buthuh kin long kum u ñiuh langbrot. Lada phi long kiba la kloi bad kiba kohnguh, phin ïoh bam ïa ka jingbha jong ka ri. Haleluia. Trai u ong kumne ïa ki khun Israel. U ong lada phi long kiba la kloi bad kiba kohnguh, phin ïoh bam ïa ka jingbha jong ka ri. Nga ruh nga ngeit ïa kane ka por. Ngan ai ka khubor ka bym jrong ïa kane ka por. Lada phi khñiot lang ïa kane ka khubor bad ka jingngeit, lada phi long kiba la kloi, phi kohnguh, phin ïoh bam ïa ka jingbha jong ka ri. Une u snem 2025 un long u snem uba bha ïa phi. Lai tylli kiei kiei kiba ngan kren shaphang une u snem 2025. Kaba nyngkong, u snem 2025 un long u snem jong ka jingainguh. Amen. Haleluia. Une u snem 2025 ha ka jingsngewthuh jong nga, da ka lyer ka jong U Mynsiem Bakhuid kaba beh hapoh ka dohnud jong nga, bad haba nga peit nga sngap ïa ki jingkren kiwei kiwei ki briew jong U Blei bad ki para ba ïa shakri lang ïa U Trai, nga ïohi ba une u snem 2025, une u snem uba ngin ïohi ïa ka jingroi kaba kham bun. Un ym dei shuh u snem uba ngi struggle, ngi ïa ksai. Kan ym dei shuh katu ka snem kaba ngin ïa kynduh jingeh. Hynrei lada phi ngeit, mynta u snem u dei u snem uba ngin ïoh ban ainguh kham bun ïa U Trai. Kynmaw, ha ka jingduwai, ka Baibl ka hikai ïa ngi ba ha kiei kiei baroh, da ka jingduwai, da ka jingïasaid bad ka jingainguh, to phin pyntip ïa ka jingpan jong phi sha U Blei. Te kata ka jingsuk kaba palat liang ïa ka jingshemphang baroh kan ri jai jai ïa ka dohnud bad ïa ka jingmut jong ngi ha U Khrist Jisu. Ki don ki por kiba ngi hap ban duwai, ki don ki por kiba ngi ïasaid, hynrei ka don ka por ruh ba ngin ainguh. Haleluia. Ka por ban ainguh ka dei ka por kaba ngi ïohi artat ïa kaei kaba U Blei u jubab ha ka jingim jong ngi. Amen. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi ba une u snem 2025, bun na pdeng jong phi, phi la duwai shibun kiei kiei ha ka jingim jong phi. Ka dei ka por ïa ngi ruh ba ngin ainguh. Haleluia. Namar ka jingduwai khlem ka jingainguh kam dei ka jingduwai kaba biang pura. Haleluia. Ynda ngi ainguh, phin ïohi ïa ki kambah kiba bun ki jong U Blei. To ngan pyni ïa phi kine ki por, namar ngi nang shu ïakren khubor Christmas. Katto katne tylli ki khubor Christmas, kine ki taïew kiba la dep ngi ïakren ki khubor Christmas. Nga kwah ngan pyni ïa phi na ka Gospel jong u Mathaios shaphang kito ki riewstad, kumno kine ki la wan ban mane, ban ainguh ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Kine ki riewstad dei u khlur uba ïalam ïa ki nangtai na ri mihngi ba kin wan shane shapoh Jerusalem, shapoh Bethlehem Judea, ban wan wad ïa u khunlung Jisu, khnang ba kin ïoh ban mane ïa u. Lada phin pule na ka ktien ka jong U Blei, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi shaphang kine ki riewstad kumne. Ynda ki bud ïa une u khlur, ki wan poi sha ka ïing jong u Herod. Ynda ki la kylli na u Herod, hangno uta uba dang shu kha shen, u syiem jong ki Jiw? Namar ngi ïohi ïa u khlur jong u napoh ri mihngi, bad ngi wan hangne ban mane ïa u. U Herod u la khih win ma u bad ka ïing syiem jong u baroh kawei, ki la ïa phah wad ïa uta u khunlung. Katkum ka jingkylli na ki nongthoh, la ïathuh ba un don ne yn kha ïa u nongpynim, ne u Messaïah hapoh Bethlehem Judia. Baibl ka ïathuh ïa ngi, kita ki riewstad ki la mih noh nangta. Na ki mih noh nangta, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi kumne. Da phi pule na ka lynnong kaba ar jong u Mathaios, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi kine ki kyntien. Ynda ki la mih noh na ka ïing jong uta u syiem Herod, ka Baibl ka ong, ha khmih ruh uta u khlur uba ki ïohi na ri mihngi u la leit ha shuwa jong ki. Bad ynda u la poi, u la neh haneng kata ka jaka kaba don uta u khunlung. Te haba ki la ïohi uta u khlur, ki la ïakmen da ka jingkmen kaba khraw. Dkhot kaba 11 ka ong, haba ki la ïawan ruh ha kata ka ïing, ki la ïohi ïa uta u khunlung bad ka Mary ka kmie jong u. Bad haba ki la ïadem, ki la ïamane ïa u. Bad ki la ïalaw ïa ki jingsong jong ki. Ki la ïatyrwa ïa ki jingai ha u, ïa ka ksiar, ïa ka jingïewbih bad ïa ka mir de. Te haba la maham ïa ki na U Blei, ne ba la maham ïa ki da U Blei ha ki jingphohsniew mynmiet, ba kin ym leit phai pat sha u Herod, ki la leit noh sha la ka ri na kawei pat ka lynti. Kine ki dei ki jingjia kaba ngi ïohi ba kine ki briew ki wanlam ïa ka jingainguh, kine ki riewstad sha U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Kane ka ktien mane hangne ka dei ka ktien kaba nyngkong tam ha ka Testament kaba thymmai. Ki wan ban mane ïa U Trai Jisu Khrist, ban ainguh ïa u, ban law ïa kita ki song, ki treasure, ban ai ïa u ïa ka ksiar, ïa ka mir, ïa ka jingïewbih de. Bad ynda ki la mane ïa U Trai Jisu Khrist, ïa une u khunlung Jisu ha kane ka por, U Blei u kren ïa ki mynmiet. Ynda u kren ïa ki mynmiet, ki la leit phai noh sha la ka jong ka ri. Ki da ïaid na kawei pat ka lynti. Mynshuwa ki ïohi tang ïa u khlur. Une u khlur ruh na jngai. Ki la kmen ba ki ïohi u khlur. Tang ba teng teng une u khlur ruh u khlem ïoh ban ïalam lynti beit ïa ki. Lah ban long ba ki jah lynti na ka jingïalam ka jong u khlur, ba ki poi sha ka ïing jong u Herod shapoh Jerusalem, ha ka jaka ba ki leit shapoh Bethlehem. Hynrei ynda ki wan, ki la mane ïa U Trai Jisu Khrist. Ki la plied ïa ki song jong ki ha kane ka por. Baibl ka ïathuh ïa ngi U Blei u kren ïa ki mynmiet. Haleluia. Nga la ong ha ki jingkren jong nga ha kine ki sngi ba une u khlur, don ki scholar ki ong une u khlur u lah ban dei u angel. U lah ban ym dei u met bneng, u lah ban dei u angel uba ïalam lynti ïa kine ki riewstad. Teng teng ki ïoh ban ïaid ïa ka lynti ba ïalam une u khlur, teng teng ki jah lynti. Hynrei ynda ki la ïakynduh ïa U Trai Jisu Khrist, ynda ki la mane ïa u, ynda ki la loit ïa ki song jong ki, ki la ai ïa ki jingainguh, U Blei u kren personally ïa ki mynmiet bad ki la ïaid ha ka lynti kaba thymmai. To ngin ong lang amen. Kumta nga kwah ban ong ïa phi, une u snem 2025, lada phi nang phin ainguh ïa U Trai ba u nongpynim jong phi, phin ïohsngew ïa ka sur U Blei man ka por. Amen. U Blei u don hajan ïa kita kiba ainguh ïa u, kiba mane ïa u, kiba ïaroh ïa u. Nga kwah phin khie mynstep phin ong, kane ka sngi ka dei ka sngi kaba U Trai u la buh. Nga kwah man la ka step phin ainguh ïa U Trai. Kwah phin leh kmen kumba ong ka ktien jong U Blei. To ïa kmen phi ha U Trai, nga ong pat ha phi to ïa kmen. Haleluia. Baroh shi snem pyndap ïa ka dohnud jong phi da ka jingainguh. Leh kmen man ka sngi, mane ïa U Trai man ka sngi. Loit ïa kito ki song, ki treasure jong phi man ka sngi. Une u snem dei u snem jong ka jingainguh. Haleluia. Phin shem ba U Trai un don ha syndah jong phi. Haleluia. Ym dei shuh tang ka jingkdew kaba na jngai. Haleluia. Phin ïoh ban ïaid ïa ka lynti kaba thymmai lada ngi nang ngin ainguh ha une u snem 2025. Haleluia. To ngin sdang ïa une u snem da ka dohnud kaba sngewnguh. Amen. Nga ngeit ka dei kaba biang bha ïa phi ba phi wan jingïaseng mynta ka sngi. Wat la phi la ïa peit miet mynnin ruh, haleluya, ba phin ym klet ba man la ka sngi phin ainguh ïa U Trai. Phin ïohi kiei kiei kiba khraw kin jia ha ka jingim jong phi lada ngi nang ngin ainguh. Kata ka dei kaba nyngkong shaphang une u snem 2025. Kaba ar shaphang une u snem 2025, nga ngeit une u snem 2025 u dei u snem jong ka jingkylla kaba U Blei un ïalam ïa phi sha ka jaka kaba dei. Da ka ktien Khasi ngam da don ktien bha. U dei u snem jong ka transition. U dei u snem ba U Blei un ïalam ïa phi sha ka jaka kaba dei. Ka ktien transit ne transition ka dei ka kynja process. Ha ka ktien phareng, process of changing from one condition to another. Ka dei kaba U Blei un ïalam ïa ngi na kane kaba ngi long mynta sha ka jaka kaba kham bha, ka jaka kaba dei. Amen. Uta u dei u snem 2025 ïa kiba bun na pdeng jong phi. Kan don ka jingkylla. Kan don kaei re kaei kaba U Blei un leh kham phylla mynta u snem. Ma une u snem u dei u snem jong ka transition. U snem jong ka jingkylla ba U Blei un ïalam ïa phi na ka jaka kaba phi don sha ka jaka kaba phi dei ban leit. Haleluya. Lada phi leit jingleit, barabor lada phi leit jingleit, khamtam lada phi leit sha jngai bha, lada phi hiar da ka aeroplane, phi shong da ka aeroplane, da ka jaka kaba phi leit ka dei kaba jngai. Kan don shi jaka ne ar jaka ba katu ka aeroplane ka hap ban hiar. Balei? Hangtu katu ka aeroplane ka hap ban pyndap umphniang. Nangta kitu ki ground staff hangtu kin ïa check biang ïa katu aeroplane sa shisien. Ba ïoh ka jia kano kano ka bym biang, ïoh ka don kano kano ka jingduna, namar ba kan hiar sha ka jaka kaba kham jngai. Kin check, kin pynbiang ïa katu ka aeroplane. Kin pyndap umphniang. Kitu ki briew kiba la hiar ha katu ka jaka kin sa kiew biang ha katu ka aeroplane ba kin poi sha ka jaka kaba ki thmu ba kin leit. Ïa katu ka jaka kaba ka aeroplane ka hiar shipor, ka shong shipor hangtu ban check, ban pyndap umphniang, ki khot ka transit. Lehse don na pdeng jong phi phi leit jingleit sha jngai, phi hap transit mo. Don kawei ka por nga leit jingleit kham jngai, nga shong hapoh transit kumba 7 kynta. Ka lynga ka pisa, hynrei ngi hap ban ap eh. Ki hap ban check biang ïa katu ka aeroplane. Ki hap ban pyndap umphniang. Namar ngi hap ban hiar ban poi sha ka jaka kaba dei. Kumta nga ngeit mynta ka snem U Trai un ïalam ïa ngi, haleluya, sha ka jaka kaba kham biang ha ka jingim jong ngi. Amen. Amen. Kiba kham bun na pdeng jong phi, phin ïohi ïa ka promotion na U Blei ha kaba kynja mynsiem. Haleluya. Lada phim treh satia ban ïaid lyngba kane ka process of transition, da phi don hajuh, da phi ong ngam treh satia, ngam treh, ngam kiew shuh kane ka aeroplane. Balei ka shong sah hangne? Phin ym poi satia sha ka jaka kaba dei. Na kata ka daw mynta ka snem nga kwah ïa phi, phin long open, phin long la kloi, phin plie la ka jong ka dohnud, phin adapt ïa ki changes kiban don lehse ha ka jingim jong phi. U Blei u lah ban leh kaei kaei kaba thymmai ha ka jinglong kaba kynja mynsiem jong ngi, ba ngin ym shong sah ha ka jinglong kaba rim. To ngin ong lang amen. Ba kham bun na pdeng jong phi phi la ïa shakri U Trai la kham slem. Wat ka balang jong ngi ruh, shakri U Trai la kham slem. Nga ngeit mynta ka snem ka dei ka por jong ka transition, ba U Blei un leh kaei kaei kaba thymmai. Haleluya. Kawei kaba U Trai u pynkhreh ïa ngi ka dei ba ngin leit sha ka jaka mane kaba thymmai. Mynta ngi la ïoh ka ïing mane kaba thymmai. Ha u 2025 ngi hap ba ngin leit noh sha ka ïing mane kaba thymmai. Kane ruh kawei, ka dei kawei na ki kynja transition kiba U Blei u leh ha ka jingshakri jong ngi. Amen. Ngan ym ngeit satia tang ha kane ka jingmane ne tang ba ngin ïa kynriah ïing mane. Hynrei nga ngeit ba U Blei un leh ei ei khamtam ha kaba kynja mynsiem. Amen. Haleluya. Amen. Pynkhreh ïa lade. U Trai un leh kiei kiei kiba khraw ha une u snem 2025. Kim ki briew kiba ïoh ïa ka favor ka jong U Blei, ki dei kiba pynkhreh ïa lade. Amen. Lada phim pynkhreh ïa lade, phin ym ïohi ïa ka favor ka jong U Blei. Ki briew kiba U Blei u kyrkhu, ki dei ki briew kiba pynkhreh ïa lade ruh. Haleluya. Kawei ka jinglong ka jong ngi ki briew ka dei kaba khraw haduh katta katta, ba ngi ki briew ngi lah ngin adapt ïa ki changes kiba kumno kumno ruh ha ka jingim jong ngi. Ngi lah ngin pdiang ïa ki jingkylla ha ka jingim jong ngi. Lada ngan kylli ïa phi kane ka por, phi tip na ki jingthaw jingpynlong baroh hangne ha pyrthei, uei uba im slem tam hangne ha pyrthei? Ha ka jingshisha uba im slem tam dei u briew. Lada phin pule na ka Baibl, ki briew mynshuwa ki im palat 900 snem ki im. Jan 1000 snem u dang im u briew. U Adam u im 950 snem. U Methuselah u im 969 snem. U briew u lah ban adapt ïa ki changes kiba bun ha ka jingim jong u. La jia kaei kaei ruh u lah ban pdiang. Ki mrad ki mreng, ki dohkha dohpnat kim lah ban leh kumta. U sing lada u dei uba khlaiñ katno katno, ne u hati u dei uba khlaiñ katno katno, lada phin ïalam ïa u sing shapoh ri thah u ïap noh. Kumjuh ruh u hati, da u heh ka met katno katno u ïap noh. Ki mrad kiba shong ha ri thah, lada phi wanlam sha ka jaka shit ki ïap noh. U briew na shong jaka ba shit katno katno ruh u lah beit ban im. U da leit sha kaba khriat tam ka jaka ruh u lah beit ban im. Na briew, namar u briew u lah ban adapt ïa ki changes. Nang ngin ong lang amen. U briew u lah ban pdiang ïa ki jingkylla. Ha ka jingshisha u briew u dei ban im 1000 snem. Dei namar ba u briew u leh pop. Ba u Mynsiem U Blei u ong ha ka kitab Genesis, ba U Blei u ong ba u Mynsiem jong U Blei un ym ïaleh junom bad u briew. Namar u briew u dei ka doh, la kumta ruh u im tang 120 snem. Ka kata u briew 120 snem u dang lah ban im. Mynta don kiwei ki jait jingthaw kiba kham im kham slem ban ïa u briew. Ka dkar ka lah ban im 300 snem. Kiwei kiwei ki jait jingthaw ki lah ban im kham bun, namar kine ki lah ban adapt ïa ki changes. Ki ïaid lyngba ki transit point bun ha ka jingim jong ki, ki lah ban adapt ïa ki changes. Na kata ka daw ki lah ban im kham slem. Nga ruh ha kaba kynja mynsiem nga kwah ban ong ïa phi, mynta ka snem U Blei un wanlam ki jingkylla kiba bun. To ngin ong lang amen. Un pynroi ïa phi, haleluya. Un rah ïa phi sha ki level kiba thymmai, haleluya. To ngin nang ngin pdiang, ngin long open, ngin adapt ïa ki changes, ngin long ready. Lada U Blei u ïalam ïa ngi, haleluya, ngin long ready, ngin ïohi ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Lada phi shong sah hajuh, kan ym pynmyntoi ei ei ruh em. Une u snem 2025 un ym pynmyntoi ïa phi. Hynrei lada phi ong Trai shim ïalam ïa nga, haleluya. Lada phi ong Trai ïarap ïa nga, ïalam ïa nga, da phi ïaphlur lang bad ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid, nga ngeit U Trai un ïalam lynti ïa ngi mynta u snem baroh shi snem. To ngan pule kane ka por na u Isaïah ka lynnong kaba 48. Nga sngewtynnat ïa kawei ka ktien kaba U Trai u kren kumne ïa ki khun Israel. na ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 48, ka dkhot kaba 17. U Trai u ong ïa kine ki kyntien ïa ki khun Israel. To ngan pule ha kane ka por, 48:17. Trai u ong kumne. Kumne ong U Trai u nongsiewspah jong me, u Bakhuid jong ki Israel. Nga nga long U Trai U Blei jong me, uba hikai ïa me ban pynmyntoi. Nangta u ong ïa kine ki kyntien. Uba btin ïa me ha ka lynti kaba me dei ban leit. Lehse phi sngewthuh ïa ka kyntien btin mo. Lada phim ai ïa ka kti jong phi, U Blei un ym lah ban btin ïa phi. Amen. Lada ka kmie ka ïalam ïa la i jong i khun, ne u kpa u ïalam ïa la i jong i khun. Lada ki shu ïaid la ka jong ka jong, kam don ka ktien btin hangta. Lada la lah ban ïaid hi la ka jong ka jong. Hynrei U Trai u ong ïa kine ki kyntien, nga long U Trai uba U Blei jong me, uba hikai ïa me ban pynmyntoi, bad u ong, uba btin ïa me ha ka lynti kaba me dei ban ïaid. Nga ngeit mynta u snem 2025, wat la kin wan ki jingkylla kiba kumno kumno ruh, to ngin ai ka kti jong ngi sha U Trai. Haleluya. Un btin ïa ngi. Haleluya. Un ïalam ïa ngi ha ka lynti kaba ngi dei ngin ïaid. U Blei un ym pynsah ïa phi hajuh. Haleluya. Une u dei u snem jong ka transition. Haleluya. U Blei un ym pynsah ïa phi hajuh. Haleluya. To ngin pyndap umphniang ïa ka aeroplane jong ngi. Amen. To ngin check ïa lade. Haleluya. Ngin ym sah hajuh. U Blei un ïalam ïa ngi sha ka jaka kaba dei. Hynrei to ngin ai ka kti sha U Trai. Ong Trai, btin ïa ngi, ïalam ïa ngi. Ba U Trai un btin, un ïalam ïa phi. Ynda U Trai u ïalam ïa ngi, nga kwah ban ong ïa phi, da phi ïaid lyngba ka jingeh katno katno ruh, phin ym lei lei. Lada U Trai u btin bad u ïalam lynti ïa phi. Ha une u snem uba la leit, ki don ki katto katne tylli ki jingjia kiba jia, kiba nga ngam sngewtynnat. Hynrei nga sngewnguh ïa U Blei, U Blei jong ngi u dei uba bha. Shuwa ban jia kito ki jingjia, ka la don ka jingkren U Blei hapoh ka dohnud jong nga. Ka dohnud jong nga ka lynga ka pisa kam sngewtynnat. Ka kynjah, ka sngew long marwei. Nga ong balei nga long kumne, nga peit ka biang, ha ïing ha sem biang, ha balang biang, da dong sha dong biang. Hynrei ka shu don hi kaei da kaei kaba ym sngewtynnat ha ka dohnud. Pynlong ïa nga ba ngan duwai ban wad ïa ka khmat jong U Trai. Nda nga la duwai, nda jia kito ki jingjia, ka khlem lah satia ban ktah ïa ka jingim ka jong nga. Namar U Blei u la ïalam. To ngin ong lang amen. Lada U Blei um ïalam, nda jia ka jingjia lehse kaba sngewsih, ka jingjia kaba ym sngewtynnat, ka lah ban ktah ïa ka jingim jong ngi. Hynrei lada U Trai u btin, lada phi ïaid namar ka them ka syrngiew ka jingïap ruh, phin ym sheptieng kaba sniew. Haleluya. Namar u dei u shanduh u diengduh jong phi. Haleluya. Ynda ïalam U Blei ïa ka jingim jong phi, ngim tieng la ngi ïaid lyngba kano kano kaba sniew ha ka jingim jong ngi ruh. Namar U Blei un btin bad un ïalam lynti. Te kumta une u snem 2025, nga kwah phin expect, phin khmih lynti shibun ki changes. Haleluya. Amen. Nga ngeit kiei kiei kiba bha kin wan ha ka jingim jong ngi. Lehse u Soitan ruh lah ban ïaleh. Soitan lah ban pynkhih. Namar u Soitan u dei u nongmudui kiba ngeit, u dei u nongshun ïa ngi. Da U Blei leh leh u mut ban leh kaba bha, Soitan un ïaleh ban wanlam ïa kaba sniew. Hynrei lada phi ai ka kti jong phi sha U Trai, U Trai un ïalam ïa phi mynta ka snem baroh shi snem. Bad phin ïohi ïa kiei kiei kiba bha ha ka jingim jong phi. Ba khatduh bad kaba lai ha kane ka por. U snem 2025 u dei u snem jong ka jingroi. U snem jong ka multiplication. Ngan repeat sa shisien. U snem 2025 u dei u snem jong ka jingainguh. U snem 2025 u dei u snem jong ka transition. Bad u snem 2025 ba lai bad kaba khatduh ba ngan kren hapdeng jong phi kane ka por, dei u snem jong ka jingroi, dei u snem jong ka multiplication. Lada phi ngeit to ngin ong lang amen. Lada phi ngeit to ngin ai ka jingthap kti sha U Trai. Haleluya. Haleluya. Haleluia. Kumba nga sngewtynnat shaphang U Blei jong ngi. Da phi pule na ka ktien ka jong U Blei, U Blei jong ngi, ym ju don subtraction ha U Blei jong ngi. Don beit ka multiplication bad addition. Ym ju don ka jingkhate, ka jingshim noh na U Blei jong ngi. Blei jong ngi u dei uba pynlang bad uba pynroi. Haleluia. Amen. Ha khmat U Blei ym ju don jingduh, ym ju don jingïap. Haleluia. Kiba pdiang ïa U Jisu, haleluia, kin ym jot shuh, hynrei kin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Haleluia. Haleluia. U Blei jong ngi um dei U Blei uba khate. Uba khate, uba tuh, u nongtuh, dei u Soitan. Haleluia. Dei u Soitan uba tuh, uba khate. Dei U Blei jong ngi, dei U Blei uba pynroi. Amen. Ka don kawei ka dkhot kaba nga ju sngewtynnat bha, nga ju pule bha ïa kane ka dkhot. Nga kynmaw naduh ki snem, kumba 30 snem ei ei mynta. Nga pule man ka por, man ka por nga ju pule ïa kane ka dkhot. Haduh mynta ruh. Khamtam ha kine ki ar taïew, lai taïew, nga pule bha ïa kane ka dkhot. Te nga kwah ngan pule ïa kane ka dkhot hapdeng jong phi kane ka por. Nga kwah phin ïa ngeit lang ïa kane ka dkhot, shim lang ïa kane kum ka jingïoh kynti jong phi. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi, un pynroi ïa ngi. Ngan pule na ki Hebru kane ka por. Na ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 6. Lada phin pule na ka dkhot kaba 13 ka ong ïa kine ki kyntien. Namar U Blei haba u la kular ha u Abraham, haba um lah ban smai da no da no ba kham khraw, u smai da lade hi. Kane ka dei ba U Blei u smai. U ong, u da ong da shisha, da kaba kyrkhu ngan kyrkhu ïa me, bad da kaba pynroi ngan pynroi ïa me. To ngin ïa kren lang ïa kane, ngin ïa ong lang ïa kane ka jingsmai ka jong U Blei. To ngin ong lang, da shisha da kaba kyrkhu ngan kyrkhu ïa me, bad da kaba pynroi ngan pynroi ïa me. Ai ka jingthap kti sha U Trai. Haleluia. Kam lah ban long ïa U Blei un lyndet ïa ka jingkular jong u ne un ym pyndep ïa kaei ba u la smai. Haleluia. U Trai u ong da shisha, da kaba kyrkhu ngan kyrkhu ïa me, da kaba pynroi ngan pynroi ïa me. Ba um lah ban shem da no da no ba kham khraw, smai da lade, da la ka jong ka kyrteng. Ba un kyrkhu bad un pynroi. Ka Baibl ka ong kumne, ka dkhot kaba bud, te kumta, haba u la ïashah slem, u la ïoh ïa kata ka jingkular. Haleluia. Kane ka dei ka snem kaba U Trai un kyrkhu bad un pynroi ïa phi. Shi don na pdeng jong phi, phi la ïashah slem. Hynrei mynta ka snem phin ïohi U Trai un multiply. Haleluia. Namar nga ngeit snem 2025 u dei u snem uba U Blei un wanlam ïa ka multiplication, ïa ka jingroi. Nga ngeit shimet ruh ngin roi, nga ngeit ïa ka balang ruh ngin roi. Haleluia. Kane ka jingroi kaba bun. Da phi khñiot lang ïa kane ka khubor bad ka jingngeit. Haleluia. Da ngi long willing and obedient. Da ngi long la kloi bad ngi kohnguh, ngin ïoh bam ïa ka jingbha jong ka ri. Namar kane ka snem ka dei ka snem jong ka jingroi. To ngan pule kane ka por na u Mathaios ka lynnong kaba 14. Ka don kawei ka jingjia ba U Jisu u pynroi ïa ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. Ngan pule kane ka por, kane ka dei ka jingjia, kawei na ki kambah kiba khraw bha kiba U Trai jong ngi u leh. Da phi pule na ka Gospel u Mathaios ka lynnong kaba 14, ka ong ïa kine ki kyntien. To nga kwah ngan pule, ngan pule kham jrong khyndiat. To ngin ïa shah bad nga ha kane ka por, ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien. Ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 13. Haba U Jisu u la ïohsngew ruh, u la leit noh nangta da ka lieng sha ka jaka kaba kynjah uwei briew. Te haba ki paidbah ki la ïohsngew, ki la ïabud ïa u da ka kjat na ki shnong. Bad U Jisu u la mih noh, u la ïohi ïa uta u paidbah babun, bad u la sngewsynei ïa ki. Bad u la pynkhiah ïa kiba pang jong ki. Te haba la kham noh ka sngi ne la jan miet, ki la wan ha u ki synran jong u, ki da ong, kane ka jaka ka dei ka jaka kaba kynjah, ka por ruh ka la kham palat. To pyllait noh ïa ki paidbah ba kin leit noh sha la shnong ba kin ïa thied jingbam ïa lade. U Jisu te u la ong ha ki, kim donkam ban leit noh. To ai ma phi ha ki ban bam. Haleluya. U Trai un sa leh kam bah ha kane ka por. Un sa pynroi ïa kitu ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. U khlem ong ngan ai ma nga ban bam, u ong ïa kita ki synran, u ong, kim donkam ban leit noh. Ai ma phi ha ki ban bam. U Trai da u pynroi, un pynroi lem bad ka kti jong nga jong phi. To ngin ong lang amen. Phi dei ka kti ka jong U Trai. Phi dei ki khmat jong U Trai. Phi dei ki shkor jong U Trai. Phi dei ka shyntur jong U Trai. Haleluya. Trai un trei lyngba jong phi. Kim donkam ba kin leit noh, ai ma phi ïa ki ban bam. Kiti ki la ong, ngim don hangne sa tang san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. U la ong, wanlam ïa ki hangne ha nga. Te u la hukum ban pynshong shaniah ïa ki paidbah ha u phlang. U la shim ïa kita ki san tylli ki kpu bad ïa kita ki ar tylli ki dohkha. Bad u la khmied la ki khmat sha bneng, u la nguh. U la ktiah, u la ai kita ki kpu ha kita ki synran, bad kita ki synran ha uta u paidbah. Te ki la ïa bam baroh, bad ki la ïa kdang. Bad ki la ïa kha ïa kaba lwet ba sah tam, dap 12 tukri. Kita kiba ïa bam ki long kumba 5000 ki rangbah, nalor ki kynthei bad ki khynnah. Ngi sngewthuh tang ki rangbah briew ki don 5000. Kiba 20 snem shajrong ki don, ki rangbah suda ki shynrang ki don 5000. Lada phi kheiñ bad ki khynnah bad ki khunlung lehse ki lah ban don 20,000 ne palat ban ïa kata ruh ha kane ka por. La bsa ïa kine da ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. Kane ka dei ka kam ba U Trai u pynroi ïa ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. Mynta ka snem ka dei ba U Trai un pynroi. Amen. Lada phi wanlam ïa ki san tylli ki kpu bad ki ar tylli ki dohkha, U Trai un multiply, un pynroi. Ngin long ka jingkyrkhu ïa u paidbah ba bun. To ngin ong lang amen. Phin ïa roi ha ka koit ka khiah. Phin ïa roi wat ha ka ïoh ka kot. Phin ïa roi ha ka jinglong mynsiem. Ngin ïa roi ruh ha ka jingbun briew. To ngin ong lang amen. Haleluya. Ngin ïa roi parum pare ha ki liang baroh. Haleluya. Namar u snem 2025 dei u snem jong ka jingroi. San tylli ki kpu, ar tylli ki dohkha. Ka lah ban kren ïa ki 52 tylli ki taïew kiba ngi don ha une u snem ba thymmai. Amen. Katno tylli ki taïew ha ka shi snem? Ngi don 52 tylli ki taïew. Wanlam ïa kine ki 52 tylli ki taïew ki kti jong U Trai, un pynroi ma u. Amen. Wat ju ïa bep jingïaseng man la ka Sunday. Haleluya. Last Sunday nga dang kren, last Christmas, ba ka the first day of the week, ka sngi nyngkong ka taïew, suki suki ka la long ka sngi U Trai, katkum ka ktien jong U Blei. Ka sngi U Trai ka dei ka jong U Trai, kam dei ka jong ngi. Amen. Da ngi nang ngin ai kaba nyngkong sha U Trai, U Trai un pynroi ïa kata kaba ngi ai sha U Trai. Lada phi wanlam ïa kine ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha, phi wanlam ïa kine ki 52 tylli ki taïew ha une u snem 2025 ha U Trai, U Trai un multiply. Haleluya. Ki hajar ki briew kin long bless. Kan tam ruh, haleluya. Na U Blei u pynroi, haleluya. U pyntam ruh, haleluya. Haleluya. Ban long ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Bad kato kaba tam kan long ka jingkyrkhu ïa ngi ruh. Haleluya. To U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por. Ngin ïa duwai noh ha kane ka por. Haleluya.